Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Charlie Translation. Kawei ka jingkyrpad na phi, sngewbha like ïa kane ka video, subscribe ïa kane ka channel na ka bynta kum kine ki videos. Aadmi, u rangbah. Ha ka Hindi, aadmi. Ha ka Khasi, u rangbah. Aurat, ka kynthei. Ha ka Hindi, aurat. Ha ka Khasi, ka kynthei. Haan, hooid. Ha ka Hindi, haan. Ha ka Khasi, hooid. Kynmaw, ha ka Hindi, haan ka mut ha ka Khasi, hooid. Nahin, em. Ha ka Hindi, nahin. Ha ka Khasi, em. Kynmaw, nahin ka mut em ha ka Khasi. Shayad, lah ban long. Ha ka Hindi, shayad. Ha ka Khasi, lah ban long. Kynmaw, shayad ka mut lah ban long. Main, nga. Ha ka Hindi, main. Ha ka Khasi, nga. Kynmaw, main ka mut nga. Aap, phi. Ha ka Hindi, aap. Ha ka Khasi, phi. Kynmaw bha ïa kane, aap ka mut phi ha ka Khasi. Hum, ngi. Ha ka Hindi, hum. Ha ka Khasi, ngi. Kynmaw, hum ka mut ngi. Din, sngi. Ha ka Hindi, din. Ha ka Khasi, sngi. Kynmaw, din ka mut sngi ha ka Khasi. Sngi ka mut din ha ka Hindi. Raat, miet. Ha ka Hindi, raat. Ha ka Khasi, miet. Kynmaw bha ïa kane, raat ka mut miet ha ka Khasi. Aaj, mynta. Ha ka Hindi, aaj. Ha ka Khasi, mynta. Aaj ka mut mynta. Kal, lashai. Ha ka Hindi, kal. Ha ka Khasi, lashai. Kynmaw, kal ka mut lashai. Subah, step. Ha ka Hindi, subah. Ha ka Khasi, step. Kynmaw, subah ka mut step. Shaam, janmiet. Ha ka Hindi, shaam. Ha ka Khasi, janmiet. Kynmaw, shaam ka mut janmiet ha ka Khasi. Shaam, janmiet. Suraj, ka sngi. Ha ka Hindi, suraj. Ha ka Khasi, ka sngi. Suraj, ka sngi. Kynmaw, suraj ka mut ka sngi. Chandrama, u bnai. Ha ka Hindi, chandrama. Ha ka Khasi, u bnai. Chandrama, u bnai. Kynmaw, chandrama ka mut u bnai ha ka Khasi. Prithvi, ka pyrthei. Ha ka Hindi, prithvi. Ha ka Khasi, ka pyrthei. Prithvi, ka pyrthei. Garmiyan, ka lyiur. Ha ka Hindi, garmiyan. Ha ka Khasi, ka lyiur. Garmiyan, ka lyiur. Sardiyan, ka tlang. Ha ka Hindi, sardiyan. Ha ka Khasi, ka tlang. Kynmaw, sardiyan ka mut ka tlang. घर, ka ïing. Ha ka Hindi घर, ha ka Khasi ka ïing. Kynmaw, घर ka mut ka ïing. कमरा, kamra. Ha ka Hindi कमरा, ha ka Khasi kamra. Kynmaw, कमरा ka mut kamra ha ka Khasi. रसोई, ïing shet ja. Ha ka Hindi रसोई, ha ka Khasi ïing shet ja. रसोई ka mut ïing shet ja. दरवाज़ा, jingkhang. Ha ka Hindi दरवाज़ा, ha ka Khasi jingkhang. Kynmaw, दरवाज़ा ka mut jingkhang. खिड़की, jingkhang ïit. Ha ka Hindi खिड़की, ha ka Khasi jingkhang ïit. खिड़की ka mut jingkhang ïit. ताला, tala. Ha ka Hindi ताला, ha ka Khasi tala. Kynmaw, ताला ka mut tala ha ka Khasi ruh. चाबी, shabi. Ha ka Hindi चाबी, ha ka Khasi shabi. चाबी, shabi. सड़क, surok. Ha ka Hindi सड़क, ha ka Khasi surok. Kynmaw, सड़क ka mut surok ha ka Khasi. खाना, jingbam. Ha ka Hindi खाना, ha ka Khasi jingbam. Kynmaw, खाना ka mut jingbam ha ka Khasi. फल, soh. Ha ka Hindi फल, ha ka Khasi soh. फल, soh. सब्ज़ी, jhur. Ha ka Hindi सब्ज़ी, ha ka Khasi jhur. सब्ज़ी, jhur. Kynmaw, सब्ज़ी ka mut jhur ha ka Khasi. पानी, um. Ha ka Hindi पानी, ha ka Khasi um. पानी ka mut um ha ka Khasi. दूध, dud. Ha ka Hindi दूध, ha ka Khasi dud. दूध, dud. गरम, ba khluit. Ha ka Hindi गरम, ha ka Khasi ba khluit. गरम, ba khluit. ठंडा, ba khriat. Ha ka Hindi ठंडा, ha ka Khasi ba khriat. Kynmaw, ठंडा ka mut ba khriat. चाय, ka sha. Ha ka Hindi चाय, ha ka Khasi ka sha. चाय, ka sha. Kynmaw, चाय ka mut ka sha. चीनी, shini. Ha ka Hindi चीनी, ha ka Khasi shini. चीनी, shini. Kynmaw, चीनी ka mut shini. नमक, mluh. Ha ka Hindi नमक, ha ka Khasi mluh. Kynmaw, नमक ka mut mluh. चावल, khaw. Ha ka Hindi चावल, ha ka Khasi khaw. चावल ka mut khaw. आटा, ata. Ha ka Hindi आटा, ha ka Khasi ata. Kynmaw, आटा ka mut ata. मीठा, ba thiang. Ha ka Hindi मीठा, ha ka Khasi ba thiang. Kynmaw, मीठा ka mut ba thiang. तीखा, sat. Ha ka Hindi तीखा, ha ka Khasi sat. Kynmaw, तीखा ka mut sat. आलू, phan. Ha ka Hindi आलू, ha ka Khasi phan. Kynmaw, आलू ka mut phan ha ka Khasi. प्याज, piat. Ha ka Hindi प्याज, ha ka Khasi piat. Kynmaw, प्याज ka mut piat. प्याला, khuri. Ha ka Hindi प्याला, ha ka Khasi khuri. Kynmaw, प्याला ka mut khuri ha ka Khasi. Paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Te kawei ka jingkyrpad na phi, sngewbha share ïa kane ka video, share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin tip kumba phi tip. Thank you so much for watching. Stay safe and keep on learning.